Kasam keban rovo kendai ya orang ba jing ruai haka shoshanem kasam u David to pen yanga au belai na bagi kilawan rung hadu kaman sim jonga ngangam haka keti ke bajulio haka bamdan ka jakayeng ngalawan shiki bajulio haka bagi jing shlei ke telep yanga ngas ngautat dalaka bayam kerendang jonga kalater khong ki khmat jonga ki da yong ngit thiao kat banga ap khmi yo blai jonga kita ki bashun yanga klem dau ki khambun yo ushnu ka khli jonga kita ki bakwa ban ot no yanga ki belong ki nong shun jonga daga bam hok ki long ki bakrau bor hang tang la buria ya ga bangam shim la shim au blai metip ya ki jing bi jonga bad egi pop jonga om shim la buri na me wat ai ban pen le ran namar jonga ya kita ki ba ap khmi ya me atrai ublai ki pat wat ai ban penja buram namar jonga ya kita ki ba wad ya me au blai u Israel namar na ka benta jong me ngala sha ka jing kren ben ka jing le ran kala tap ya ka khmat jonga ngala kala long u nong wei lagi para bad u so shnong ya ki khun ki me jonga na ba ka jing shit hem ka ying jong me kalabam du yanga bat ki jing kren ben jong ki ba kren ben yame kila ya hab hanga habang la yam bat ngala pen shitom ya la kamen sim da ka jing sha jingit kata kala long ka jing kren ben yanga habang la pen long la ki jan da ka jan khan ngala long ka jing kin shi yaki kita ki ba shong ha ka khardop ki ya kren chapang jonga ngala long ka jing ruai ki ba buan ngate henrei ka jing duai jonga ka long hami atrai hakapor ba pdiang hun au blai haka jing bun ka jing isnei jome to sngew yanga haka jing shisha ka jing penem jome to pelat yanga na ka khti barwar ai bangan ngam to ai ban pelat yanga na kita ki bashun yanga bat na ki bajelio wat ai ba ka jing shlei kan telep yanga lemne wat ai ya ka jing jelio ban ngo yanga but what I ya ka trio bakan set ya la ka shentul halor jonga to sngew yanga atrai namar ka jingle isnei jome ka long ka babha kat bakum ka jing bun ki jing isnei ba jem jome to pha shanga but what buri ya la ka khmat nalo shakri nabanga long hakashipa to sngew yanga kloi to nang hajan ya ka mensim jonga but to pen yanga but to siuspa yanga namar ginong shun jonga metip ya ka jing kren ben jonga bat ka jing le ran jonga bat ka jing ja burom jonga kinong ya le persha nga ki don baro hakmat jong me ka jing kren ben kala pen pat ya ka do no jonga bat ngadap te ka jing sngo khya tingala khpilen ti yano ban isnei henry om dan satya bat ikinong pentingen henry ngam shemshu kila ai ru hanga ka ksang ban long ka jing bam jonga pada ka jing sliang jonga kila ai di hanga daka sirka ai baga mi jongki hakmat jongki kan kala jing riam par haba ki don haga basuk ai bakan long ka shang khawya ai ban pendom mi ki khmat jongki baginam yo isu patu pen khnyu ya ka singka jongki halaga sngi to theno elaga jing bitar bayai bat halor jongki bato ai ya ka jing otshla ka jing bitar jongme bakan lap yaki to ai baga jaka shong jongki kan long ka bakenja wat ai ban shong manu manuru hagi ying jan jongki namar ki be ben ya uta uba mela sho bat ki shiya thu khana ya ke jing susi jongki ta ke mamala penbang to penlang ya ke jing le bam hok sha ke jing le bam hok jongki bat wat ai bakin wan haka hok jongme to ai ban pendam no ya ki na ka kitab ke jingem bat ban om tho ya ki lem bat ki ba hok Henry ngalong ubadok pada was ngosi to ai baga jing penem jome au blai kan pen kentiu yanga shajrong ngan yaro ya ka kerteng ublai da ka jing ruai pat ngan pen kraw ya u da ka jing ai ngu ti kan kham pen sngob ha ya utrai ban ayo masiling raw lani u masidab ubadon bat reng bat knap ki ba jemnut ki le yo iya ka bat ki sngo kmen phi ki ba wan ya ublai to kan im ka do no jong phi na ba utrai u yo sngew ya ki ba kerdu bat iben ya lagi basa bindi
to ai ba ka beneng bat ka kendau kin ya ro ya u ki duriau bat ka e baro ka ba khi aki na ba u blei un pen im ya ka seon bat un te ya ki nong ba juda te kin shong sa hang ta bat kin yo kin ti ya ka usumbai jong ki shakri jong uru kin yo pateng ya ka bat kita ki ba i ya ka kerteng jo u kin yo shong ha ka